paralok. Katkum ka jingtip kaba nga la ïoh lum na ki paralok jong nga kiba don hangtei hapoh Delhi, ki ïathuh ba ka VPP State Youth Wing kam shym la leit ban ïashim bynta ha katei ka jingïakhih jong ki Cockroach Janata Party. Hynrei ka dei tang ka jingjia ka ryngkat kaba ma ki ki leit donkam ïa ki kam shimet jong ki. Te bad haba phi peit ruh ïa ka rukom leh jong ki, kim shym la ïashim bynta kumba ïashim bynta ki jong u Sir Mebon bad uti u samla iba na Jaintia Hills, ha kaba ki la ïashim bynta da kaba ki ai ki um, ki jingdih bad kiwei kiwei. Hynrei na ka liang ka VPP ka shu leit ban ai khublei bad ban leit shon dur ban pyni bad ban pynsngew sha ki ki paidbah shane shapoh Ri Khasi Jaiñtia sha Meghalaya ba ma ki ki ïashim bynta. Hynrei ka jingshisha hi ka long ba ki khlem ïashim bynta, ki shu leit ban ai khublei tang ban pynthame na ngi ki paidbah. Khublei shibun.